ka Kyrwoh na ka office u SP ka West Giant Hills District ha ka South Rik Urimpang Arja Arpenrio kala pintip ba ka Court of the Session Judge Jowai N.A. Khan kala rai penrem yu stam surong na ka session case number Laipunyo jong u Arja Khatsan da ka baset along Jingim yu na mar ka jindan kati penyap yala ka Tnga da ka ba Thang ka kani ka mukadduma kala sedang na ka ijahar da u Barwil Singh Sari hakmat u in charge ko umulong beat house haka pradring unai luar arja rio haka por san bajemen step laong ba ustam surong u penyap yala ka Tnga ka kong before Sari da ka bathang ye ka da ka umpriang syarak hayeng sa ajangki ha Mukhla Nongrim ha shwa ba ka kin thei kan yap kala yo ban batai benya ek blaja baro ha ki bahayeng la register mukadduma persha ye ustam surong ha Jowai police station bala tokit bat tap charge sheet da SIA rembai hadin gajing bishar benia ka court kala shem ba ustam surong uladan kti bat pengat ha ka kindon lai spa ar jong ka Indian Penal Code na lor gajing sha set along Jingim ustam surong ulangat ru ha ka kuna ka basan hajar tingka Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F ha ka bam bam duna ki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya